O President Jongka East Jantia National Council uba sambor mileng do haba keren shikilat pathai kubor ulong baga seng kadawa naki bor sorkar badi ban khanglat no shua ban ya yaki kali ki bekit palat pun na ke jingking pasu kabadon hajan kawa lukha ha sunapodi namar kani ke jingking menta kala orpan badon ha ke jingma kani ke jingking pasu kadai ke jaka ke baju yang apahara ki sipai border security force kadai ke jingking ke badon kam ban maramot no namar na kani ke jingking daki hajar tali ki kali kentup ki kali he bat ki kalirin ki ya lengba man le kesngi katkum ke jingong jong ki bor district laong ba ki kali ki bajukit palat put ki jua lengba na kani ke jingking pasu ka badon ha ka national highway henriu ya ke jingtua lalap bakadon ha ka trai jong kani ke jingking kumta ki bor sensha district jong ke east giant hills ki la shim khia ban te lakam ha ka ba ki pulit para ki sha ban ya tang ka wei ke kali na kani ke jingking u district magistrate ka east giant hills district ulabo ru ye ke jingmana khnang ban lai na kanu ke jingjia besngausi lamana balabtha baki kali ki bekit palat put kim dei banya lingba kani ki jingking kim dei ru banyeng ha ka jingking labtha batang ka wei ka trong kadi banya na kani ki jingking kani ke jingking ha kawa lukha kadi ke jingking ka bakong san ba ha ka jela megalia namar kadi ka panyes no bat ki wei pat ki jela jong gani ka than chate lam mingi baro ki kali ki bakit ye ki marbam yat ki tiar ki ya lengba jong gani ke jingking henry menta kani ke jingking ka lator bat ka paudak or pai ka babu jingma ye ki pajba ki ba ya lengba na kani ke jingking te nagalian jongi ka East Jantia National Council hadin bagi layo lembagi lat pathai kubor ba nagalian Deputy Minister uba Preston Tungsong ubalong u Deputy Minister ula beta katar nahai badai ban maramot no kloy ya kete ke jingking kepada Pok Sunapur namar kene ke jingking kala krap lene kala pai hagi benta jong ke sedang jong kene ke jingking hadin bangi layo ya kete kubor menta ke sengi na kalian jongi ke seng ila le jurip dalade ya kete ke jingking bat hagi jingle jurip ke jongi ngilalap ba kene ke jingking ab jing masya ya ki pai ba no le nangwan leng ba kene ke jingking te na kalian jongi ke seng hadin bangila perkat sanibha ngila rai ban phana da ka jingtho sharu PWD minister ubalong ru deputy CM jong ka jela ka jongi badai ban khang no chisndon banjai ki kali lene ki trok ki bakit overload nado ki trok ki bakit ya ki limestone ya dewyong lene kinu ki jingkit ki ba palat ya ka kendai lene kan arton de ban khang no shwa kat ba ka nahai lene kat ba ka PWD kam patla ban marmot ya kene ke jingking nak benta ban la ya kanu ke jingja ke basnosi namar kat kum ke jinglap jongi ke sen ya ke jingle jurip ke jongi ba leda ka sorkari lene leda ka district administration ka island ya kene ki drop overload banyak lemba kete ke jingking kanum slab shu pakete ke jingking kan sa urno lene kan sa do no bat kan sakta bha ya ka ya ke yeng jong ki paiba namar ngitip shai ba kene ka jingking lene unir suro bude ba paniso ya ki bon ki state jong ka thainat is ke jongi ki ba ya lemba kene ke jingking te na ka benta ban la na kinu ki jingja ki basnosi na kalian jongi ka agency ngi kentu ya ka sarkar lan ngi dawa na ka sarkar baka de ban pensenge no ya ka jingya jong kinu ki kali ki bakit overload pala de ka khandai ne ka arton